ka jingyaki kinoi kai kabadap lai sngi menta kasni ka lai pho trik jilio kala banlong ru kasi ka bakhadu ladak sarkar ka pdyang no yekimat jingdawa jongki lani kasni ka ba anpan jrong sngi shu shu yekjingki ladak sarkar khamtam bakatrat platingka finance ka babat do mentrang ba kajala konrat sangma kamla ban ai rai katkum katolong kubor kayathu ba mentrang ba kajala babat ru yakatrat platingka ukonrat sangma ubam sem ladon satya po kajala handri bodon hanong ba delhi ula bunan phai manta batru banlum jingelang bat ki officer kata platingka bat hadien kata unsakhot kerki ya kajelang bat kinong ilam kinoi kai ban pensngau ya karai jongka hangni la ban thu ba ka jimam la rai ka kanhun menteri ka sarkar jela kamdei satya na kata puli puthi ka bakmi do ba lakmen remboi handai dei hi menterang ba bat katrat platingka ka ba ubat ya jingdawa kinoi kai adhok kumbalayo lum jingtep lengba katolong kubor ya kijingdawa kino hikai katnat puli puthi kaladep ban pendap lut ya kibenta jongka bat lapha so menteri dangba lakham slam ban ai karai ka bakhat do